Kani gadi ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi de meri nong ti walang. Kimar ki bakongsan jong ka khubor mata ka stem. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ong ba ka Sarkar India kay trailang bat ka Sarkar Assam ban penbiang yaki kampen roy ki bakongsan. Bu maunong rim Menteri Rang Ba ka Jala Meghalaya konrat ki sangma ban penkiu kedan ya ka United Kharkuta High Secondary School. Ai por artayaw kinong hikay school deficit jong karilong Khasi jentia ya ka Sarkar ban pendep no ya ki jingsiyo ki badangsa. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ong baka Sarkar India kay tray ringkat baka Sarkar Assam ban penbiang ya ki jingnan kam na kabenta ka roy ka par ha ka jala. Uong bay ki project ki bakongsan kum ha ka liang ka umpanyang petrol na Assam la ay ti kirpang syakari India barok kaway. Umudi ula ongru bawat la ka jala Assam kadan kerhai ka lat ban kiyo habun kiliang ki Sarkar ki basensyar menshwa kim shim la penlet jingmut ha ki tay ki kampen roy. Ula benrap susu da ka boong ba ka jingpli ya ki project ki babon kan penyo kam yo ajami ki samla ka Assam. Uong ba ka ujwala scheme ha Assam kalajan poi syakathong jong ka jingjam. Nalor kata ki kiper selasha ka kam jungo kai perthai ka kam thanjan bat ki wiki tiar kan sawan ra ya ka jingjab hak atma nirbhar ha Assam. Menteri Rang Badu ula ailu sha ka riling ba ka video conference ya ka Indmax unit ha Bongaigaon oil refinery jong ka Indian oil ka jaka kin show umpanyang jong ka oil India ha Madhuban Dibrugarh bat ka gas compressor station ha ka Shnong Hebeda hatin Sukya. Haka juga por modi ula pliru ya ka Dhemaji Engineering College bat ula bo yo maunong rim bante ya ka Engineering College ha Swalkuchi. Menteri Rang Ba ka Meghalaya konat ki sangma menen ka sngi ula bo ya maunong rim ban penhe shushu ya ka United Kharkuta High Secondary School ha North Garo Hills District hakmat ka jing sakhilang jong MLA ka Kharkuta Urupot Momin. Habakran hakatay ka jingilaw konrat ki sangmau ong ba ka jing penbiang ya ka puli puthi ka ka matre kam ka bakongsan jong ka Sarkar. Ulo ong ru ba ka jing penbiang ya ki jingnan kam jong ka ying school kan serap shibo ni ki khana school bakin kam sngotanat shushu ban penle jingmut ha ki jing puli jong ki. Menteri Rang Ba ula kenturu ya kinong penyat jong ka school ban kit kya ba deben pendep no ya ka project trekam ka basau klur haswa jong unok pra ar hajar ar puar. Menteri Rang Ba ula pliru ya ka ying school ka bathamai jong ka Old Memorial Secondary School. Aiport artayaw ka Khasi Jaintia Deficit School Teachers Association KJDSTA ya ka Sarkar bansiw no ya ka bisa badangsa jong kinuhikay. Ka KJDSTA menen ka singi kala buopor badi bansiw no ya ka pisa jong ki hapo ka artayaw. Ketika kenuan ka bala yoru ya ka jingkersyan jong ino hikay school deficit na Garo Hills kala ong baya ka jingnawa jong ki la syupen sa ateng na kaway ka por siya kaway pan. Habay kran beginang thok khubor ka Vice President jong ka KJDSTA ikong Susan ilakan thok persya ya ka Sarkar jala ka bala shim khajana na udoyong ban penbhay ki jingpuli ha ka jala henre kamshim na le AA halor ka tay ka phang. Lala ban pendap ya ka jing aida waya dana ka jing pang COVID-19 chapalat shiklur khatway lak ngut ki brio ha India tat haduk menta. Katanat ka bakhmi ka kot ka khya ka Sarkar India ka pentim ba menen ka sngi kidan life way hajar ndrus pa prap way ngut ki bala yo ya ka te ka dawai. Ha ka way pat ka khubor ka jing yo jing kot jing ki brio ki bala ngat ha ka khlam COVID-19 hari India kala kiyo syaka khandai phunyo point RR na ka shispa. Kani ka khubor kawan shipi na ka All India Radio Shillong. Laitali kijing melian bangi barong ide ban buat perking banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Dengmas ne jing dakmut bat shentur. Penjenga iway na iway pan. Habay dan lang haju. Sait bahaya kikti bat betab bahaya kakmat bat le e kita bonsin. Tung ini trelang banile persya ya kijing pang COVID-19. Kani gadi ka All India Radio Shillong ka bawan lam shipi ka khubor.
Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ula banjur bagi karkhana simen kila ban shime ke benta trekam ka bakrau ha ki jing puli wat banya ka jing play ke kam ki bathamai ka jing snai ki tiar ki badan kam ha ka jing da ya kari badan penlong ya kari ka basanya ha ka bor la jong ha ka liang ka jing ai jing da ula kentu ki bakinya tre rengkat baka sarkar India banyak roj dak lepa ya ka tre ka kata ka ban longkat kum ki jing dawa jong ka juk menta Kam Hashwa Menteri Ketenat Edari Rajnath Singh ula ong baka jingha kerpang kepisa ban yo thiet ikitiar ki badan kam na ka benta ki ken hon sipai kan sa pen klan bor shu ya ki karkhana shna tiar thma hari lejong Menteri Ramba Jong ka Meghalaya konrat ki sangma ula pen ngau baka sarkar jilla kala penni ya ka program trekam ka bansa pen mentoi shibun bha ya ki to ki briu ki badan jing angnut ban sing kam na jong Haka keruak khubor jeng konrat ki sangma ula penbena baka Meghalaya kelak play ka Chief Minister's E-Champion Challenge ka baar hadian baklayo jing job haka thop ka baningkong. Ya ki jing tip ki bakampanya la banyo na ka www.primemeghalaya.com berkata tarik ka bakhadu an pediang ki application kadai ka live way tarik ulber arhajar arphuwe. Laban pen kan mau biang hang ni ba ha ka sing thot dieng balala Menteri Rang Ba ula pen bena bo an sabo ya ka song pisa shis pa arpusan klur tingka kum ka prime fund ban pentelun ha ka tari ka kata ha kini ki arsnem ki banwan da ka jing thmu banyo kan tiu ya ki nong sengkam ha kini ke jela Border Magistrate jangka Ribhoi District da ka jing sendan lang jangki pulit ka Ribhoi ula let ben jurip bat pen prano ya ka khadap lum khajana ka badan hamadan umwang hadian belayo jing ujor na kinong rem ya ketika khadap la penyeng da ka Assam ha sokpa madan umwang Ribhoi District ban lum khajana na kinong rep sensar jangka Meghalaya Uraja Brahma Border Magistrate Ribhoi uong ba Unam sya man penyeng ki khadap lum khajana haki than badan ka jing king ha upod usam limda ka dei da ka jing ai jing bet jong sarkar Meghalaya bat ka sarkar Assam ula benrap shushu da ka boong ba ki bakum kita ki khadap be an kin kita shibun ya kinongram Ka Meghalaya Bharat Scouts and Guides minhin ka sngi ka rakhi ka Founders Day bat ka World Thinking Day ha ka headquarter jong ka Shillong kumisi bentaban kan mau buram ya kalingkho snem sngi kha jong unong seng jong ka Baden Powell bat ka Lady Baden Powell kamat pedeng jong ka jing rakhi mata usnem ka day stand together for peace lani yeng lang ka wei na ka benta ka jingsuk ukong san ka tay ka jingelang ude Chief Secretary barim jong ka Meghalaya PJ Beasley haka jingkren jong ula ong baka seng la seng ketika kenhuan haka nongrem jong ka jingshania ka jinge buram markeliang bat ka jinge aisha khanang man shle ka jingsuk haka perthai ula pensluri ki samla shindang bat kan thai ban penan kam mela ka bor ka boj bat ki sap ki phong jengki bat ban long ki ba ai ti lot ha baro ki jinge khun ha ki jingten ju ki ba bon ha ka jing im Chief Secretary barem ula pleru ya ka program ai jing hikai ka ban net laisngi na ka banta ki scouts guides rovers bat ki rangers Ha Assam ki rudan sap ban shnatiar ki dapan kre ban shimenta ha ka yo jingpun inam bat ka jingdi khun menriu bat ki wei ki tiar le ka ai jungi khanarit da ka lat online kinong shnatiar ki bat tibet bha na Dhubri Nalbari Guwahati bat ki wei ki than jong jila Assam ki la dapan kre ki jingshna ki bakarpang jungki banyo di ha ka te ka yo ki bakambu ni ki jingtre jungki bagi thmuan pen inam sha ka perthai ki de ki tiar pen melen ni ki khlung ki tiar tem tiar put ki khun men riu bala shna kerpang na ka banta ki khna ki baduna ha ki khot met jungki bat ki wei ki khun men riu bat ki tiar le ka ai jungki khna ya ki bala shna du sit bat ki ba pen pau ya ki jaka ni ya ki ki ba pen sa kan mau ya ka Assam ki long ki ba khring bha ha padeng ki briu ki babon Hashwa bangin penkut ya kini ke khubor sashi sempat kini ki long ki mat ki ba kongsan Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi uong ba ka sarkar India kay trailang bat ka sarkar Assam ban penbiang ki kampen roy ki bakongsan. Bu maunong rim Menteri Rang Ba ka jala Meghalaya konrat ki sangma ban penkiu kedan ya ki United Kharkutta High Secondary School bat aipor artayo kino hikai school deficit jong ka rilum Khasi Jaintia ya ka sarkar ban pendep no ya ki jingsiu badangsa. Katu kini ke khubor kelakut bakalawan shpi nak All India Radio Shillong. Sengau haban apat mentase ke program ke benbot.